Ha ka miet jong ka 20 tarik u Nailar, ki la don haduh lai tylli ki jingjia shah thang kali bad shah kawang petrol bomb ha Nongstoiñ. Bad ha kitei ki jingjia, ar tylli ki kali sorkar ki la ingkhong na ka jingsuba shah thang ha ki runar kiba ym pat lah satia ban tip. Kitei ki ar tylli ki kali sorkar kiba la ingkhong ki kynthup ïa ka Mahindra Marshal Max, kaba don ïa u registration number ML014130, kaba la pynïeng ha phyllaw ka ophis u BDO ka Nongstoiñ C&RD Block ha Nongstoiñ. Katba kawei pat ka dei ka Maruti Gypsy, kaba don ïa u registration number ML016963, kaba dang pynïeng ha phyllaw ka IB PWD Nongstoiñ. Katba ka ophis treikam jong u Superintending Engineer ka PWD Road Western Circle, kaba don ha Mawkhlam Nongpyndeng, ka la shah kawang petrol bomb na ki bynta ba shadien jong ka ophis ha ka por kumba 11 shiteng eiei mynmiet. Hynrei don bok ba katei ka ophis ka la shu julor tang malum mala. Ha kajuh ka por, la ïoh jingtip ruh ba ha Mawshynrut ka la don ka jingshah kawang petrol bomb ïa ka ophis jong u SDO Mawshynrut Civil Subdivision, ha kaba ka la don ka jingjulor kaba malum mala.